long ko por ko kamen hagri ka sngi ka bangayo teng biang ik ban sam ik ka tin ka chong play lag program nga ai ko play pilang baro ki basngap ik ka tin ka chong play ro hagri ka sngi ai ko play fi ka kerteng ka jo Jesus Christ apding sngo ba ik balong ka sin ban ingkong ro pi snap ik ka tin ka chong play link ba ni ka program ni ka channel apding sngo ba fi haga kerteng ka jo Jesus Christ nagaliang ka jonga ko ban kentu fi da ka ba burom sngoba sa subscribe ya ka channel ka ba na kren ya ka tin ka chong play managasngi sngoba sa subscribe but kumju ro sngoba sa share lem shikiway sa sellem shikiway ya ka channel khnang ba kin yo sngolang ya ka tin ka chong play nga nget scam haba ki snap ya ka khubor leng ba ki program ki ba kren managasngi nga nget scam kan I mean simiki but kan blowing ki ba kin roy ka jingan nang ban shania how Jesus Christ but kin yang schema pedeng ka jing but anang penthmai ka jing jong ki daga ktien hi ka jong play ni song tho ba di tang ka ktien hi ka jong play ka ban thau thmai ka ban penkhia ka ban ai bor ka ban ringi se jan jong Jesus Christ ti ni ko por in late oban nga se ka ktien ka jong play ni ai ngoi play ba kan di ka sngi ka bang tip ba utrai udon ringkat bat ngi hakan ke sngi langi snow kumba ubdan henry udon utrai bat phin ke sngi kadon ke jing snow kanja let's say kadon ke jing snow marway snow tumang ke jing snow kanja ke jing snow ke jong phi henry utrai du udon bat phi ha ka chaka ka phi phi don shimla ino ifi udon bat phi udon ke yeng ke jong phi par utrai un yarap un tei un pen bha pen wan dori phi bet ka ying ka sem jong phi compare phi don deng ka jing henry phinom long sa ha ka to ka jing ka phi mat ta utrai un plait ni ka tu but shalandet ki jing ki ba phi phi shem menta ki di ka jing ki ba phi mat menta shalandet ki ni don jing ka khu don ka ba kraw ka bu play la pen kre ha ka jing jong phi namar ka jing mot ka jing play ya phi ka long ko ni ban kar khu ban ra ban tei ban penan burom ban pen bha ban pen poi phi sa ka chaka ju ka jing kar khu deni ka daw play hi wong na banga tip ke jingmot ke banga prakhat chupang jong phi utrai ke jingmot ke jing sup kai ke om ke jing sneo ban ai phi ke jing kermen ha ka por bang kot lat jong phi ha ka por phi sko ko ma phi la kot lat phi sko ko ma non yeshu sko ko me ke jing pang kala jor pa ka met jong phi sko pa ka ram la dap pa ka jing em jong phi sko ko ma ke jing sneo kala jor pla ka jing ke sem jong phi henry em ketu baro kalong temporary kan sa late no kan sa kan riano mau try un pelai mau try un kerku ni shem lot ke jing kam jong phi baro un try un khia kran ni phi nang ni sakam ki e baro roy pin man bha pat phin khia kran hama kam sim jong phi nak san ke jing dei jong phi baro try na ka liang jong phi pe bha ke jing dei ke jong phi baro try jisu na lor ba phila snap ye ke tin jong play na lor ba phila duai tei bha ke jing dei ke jong phi kat nang jan ke jing dei ke jong phi try kat nang su thiet ke jing dei ke jong phi try kat ta phi ni ki kamba ke jong play kin toi ke jing jong phi ke ying ke sem jong phi bu gai ba la de yet ba yela de ya don noi jing long the snew jing prakhat the snew ki tin the snew ki jing le the snew pitep nem ke jing snew ka pen pep ye ke jing kar khu ke jong play ka daw ye ke jing snew ye ka pop ye ke jing long perthai yang in kiar na kita baro yang in be brai be chikup ke jing sia yang in pen snow bahayo play ke sngi aga jing dei ba ki para brio jiet ban ye map jiet ban ye sok jiet ban ye prom i wei but nyo ye ki wei ba ki kham ba ba ban ye phi but sedang ban siu ke liang ba da ka ba ki job da ka ba ye ka snew lagi kren snew phi nai kren snew ki phi na ya nia ki na ka liang ka jong phi ka long kren ba ki but siu ke liang ba da ka ba ki lagi penjak burom phi mlei try un penan burom phi ha ka chaka ka ba penjak burom phi lagi kini ye ka jingdon jing em jong phi mlei try un le kamba ha pedeng jong ku kita try unam sha ye phi ba on le ben ye phi on khnyot ye phi on penjenjar ye phi em un thau ye ka lat kumbu ka phin lat nang ta baro na ka liang ka jong phi ka long pen so ba yo play ba le ye ka jing le ka ba pen so ba yo play nang ni sa ka man ha ka jing ye ka pa pre ro kum chu Ren ko khuy phi ni ke sngi yang in snap no ek tin ka chong play ayu ba ka khin ka chong play ka don ban kren ni ha ka ni sngi to ni puli ban nga ye ka ching pla ka jong David na kitab sam ka ba ning kong ka khot ka ba David wong kum ni uba ka jing sngo ba jong u ha ka hukum utrai
Bat ha ka hukum utrai uperkat sinya sengi. Uba kajing sngau ba jung ha hukum utrai. Bat ha ka hukum utrai uperkat sinya sengi. Kani di kajing pla ka jung uteben. Kani di kajing kot jung mut jung uteben. Kamut ayu kata kajing pla jung uteben uba ong kajing sngau ba jung ha hukum utrai. Bat ha hukum utrai uperkat sinya sengi. Kalong kum ni. Ha kajing mut jing perkat ka jung uteben. Uperkat tang kum nu ba unang kam jan susu utrai. Kata kajing perkat jung uteben. Uperkat tangkum nu ba nang jan susu utrai, tangkum nu ba unle ba unang kam ie susu utrai, tangkum nu ba unle ba unang kam sakri kam ba susu utrai. Kata ga kajing angot ka jung debet, kata ga kajing koha ka jung debet, kata ga kajing puson jung debet ba ukwa ba le ka jing le ba nang jan susu utrai, ba sakri kam ba utrai, ba nang ie susu utrai. Dena ka daw upendap bet yala de ka ketien jo ublay uba ka jing so ba jo ka ketien jo ublay dena ka daw ka jing so tnat jo ka jing so bang ka jo ka long ban puli ba yai puli ya ka ketien ka jo ublay ba pendap yala de ka ketien ka jo ublay ba puson ni de ka ketien ka jo ublay ka daw ka long ba ukwa ba unang kamsan shu shu try ba unang kam ie shu try ka ka jing perkat Ini kadang David you brio ubakan dok note ke sungai balong kum kan dok ke sungai play uba e tap ben sim palat you play dekat dok ke sungai balong ke boleh dekat cing kemen sudah boleh ben benam puram you play hatu kata ke dekat cing perkat sungai jong pi ni ju perkat ini ke cing perkat kum nungin le banangin jan sutrai hatu mi ju perkat kum nungin le banang kam e sutrai hatu mi ju perkat ni ju pusan kum nungin le ban sakri khamba sutrai Ladang impat perkat kum ta sedang no na re sengi. Ai ba jing perkat jing puson ke jing kwa jong ajong pikan long. Yang in perkat kum nu banang kam jan chu trai. Ke ingan le an ke sengi ban jan chu jisu. Ke ingan le an ke sengi ban kam i jisu jisu. Ke ingan le an ke sengi ban sakri ba jisu jisu. Ai kata kan no ke jing puson chu bi ke jing perkat ke jong pi. Ha ki bun pa ki breu pi tem dem ha ke jing perkat jo ki ka long. Tangkum nu banang roy nang manba ban yo pisa sibut tangkum nu ban le ban yo nam yo purom yo kardan tangkum nu ban le ban yo ban hun ni ke jing kwa prai chu ka do tan ki ba perkat kum kita ke jing perkat be ki ba perkat be tang na ka beta kala di be ke jonga ke jing kam jonga en rai ai ba ke jing perkat jonga jong pi ke jing pusan jonga jong pi ka kum ke jing perkat ke jong david kum ke jing pusan jong david kum nu banang le banang jan chu prai na ka daw uba ka jing so ba jo ha ka ketien jo blai bat ha ka ketien ka jo blai perkat sinya sengi man la ka si perkat bat nang jan kumnun le banang jan jo trai baru pendap ila dia ka ketien jo blai bat de tak na ka ketien ka jo blai hi ka ba upuli puson perkat ule kata kan pelong ibu banang jan jo blai ba ka pelong u om tang bu jan jo blai u blai ru u jan jo deven bat om tang bu blai u jan jo deven bat ka singger ku jo blai ru ka to ka yai to ni ka chim chung David dene ka daw David plan aga de khot ka bod wang deun long ku bu ding u bathong harut ki wa ba sei na ki so halaki aiom u ba ki sla ju kim tlor no bat ke ai ko le ka man ba hadin bu David u pendap ke le ka kitin ka zu blai puson ni ka kitin ka zu blai u prakhat kum no le banang jan zu blai tai ba ka jing dai ka chu ba blai Smooth playing ka jing im su la kerku si bone. Tip nem u David u breu la kerku hado kiski jo ka jing la temen jo ro la kerku roy u man bau David haki liang baro. De na marba u ie ya ka kitin ka jong play. Prakhat kumnu u le ba unang jan so try. Ba da ka ta ka de jing prakhat jong ajong pir man pi irungin mat jing kerku bat ka jing kerku kan yai ba yai to ka jing im jongi. Ka ai ka bangile kan man ba. David pun seriam bila dia kumta uding bila tung harut wa om pasai lagi so ala ke yom ki slakim ju warno ki uding betung harut wa om uding uba kadon ka jing im hau ding namar ka ka de ka jing im namar la tung yu uding harut wa om ki thiet ki jung to ding ki ngam satei sarut wa om ki jet ya ka ki jet ya ka jing ba ya ka sbo ki penlong itu uding kalalong uding uba im Beklan, scam, uba kiaran, uba islaj, ukim jutlor, jutterkong, pak ukalalong uding, uba seisoh halaki aiom.
tahu dieng betung harut wa manga phiru ketin ke soblai ka longkum ka ba im ka longkum ka bo ka jing im ka jing im jongi pada manga phi ni ie ka ketin ke soblai puson ya ka i perkhat kumnung in le bangin jan soblai i kongu ka mon ke soblai i kongu ka ketin ke soblai pada phi kongu ka ketin soblai phi la le ka mon ke soblai namar ka ketin soblai ka mon ke soblai adingi pendap ila de ka ketin ke soblai pendam ila ka mon ke soblai ka ketin soblai ilong kum uding betul betul niru inkalong to ding upa seisoh halak aiom kislah kim tlarno in kalong kristan upa kajingong mensim kam jutlan ai klan banyak ki por paro la ka jing eru klan jingong mensim la ki por ka jing man baharu klan be ka jingong mensim ka dau golong dia apa ka ketin ka joblai ka dap ka donor ka jong ha jopi bagi kelalong ki kristan ki ba seisoh halak aiom ka umar ka jingong mensim ka imbek ki seibe ki sok jong mensim judon ka ka por ka ba kabangin tol ka bekerja mensim ka dau baro in klan in roy in sun in man bahang in kia kran in job in long jing shine in long jing kerku in job ka jing pensoi in job ka pop in job ka setan ka dau baro de la ka ketin ka jublai ka dap shle ka tol ka jongi de ka dau Apostle Paul wang ki stiki kolosai lai kan riwong ai ba ka ketin ukres kan dap kerhai ka tol ka jongbi David wang ala recop ya ketin ke jome ka don chunga khnang bangang amle pop lai pi kwa ban job ya ka pop pendap bahai la de ka ketin ke jome lai pi kwa ban job pendap ya de ka ketin ke jome lai pi kwa ban roy ban ba pendap bahai la de ka ketin jome pi kwa ba ublei unang kerkhu ka jing em chupi ka jing em chupi kan long ka bla kerkhu ka ying ka jong pi kan long bla kerkhu ka lawe ka jong pi kan long bla kerkhu pendap bahai la de ka ketin ke jome ye ya ka ketin ke jome sobang ya ka ketin ke jome sobang ya ka ketin ke jome pusan ni ka ketin ka joblai but berkat ha ke jing jong pi kumno phin le ma phin ang jan chu sho trai kumno phin le ma phin sekri bha chu trai noi phi la da ka ta ka de ka jing berkat chung la da ka ta ka de ka jing so tra chung ban pendap le de ka ketin joblai ban ko ng ka ketin ka joblai in long kum tu ding ba thung har wa sei la ki so ha ka ayom ki slayo kim tro no ka le ka man bha ka mod ka jing em jong pi ka ba phi le kan man ba namar ka jingpen man ba ka wan no try ka jingpen roy ka wan no try ka jing khran ka wan no try ka jing kerkhu ka wan no try ka jing pelait ka wan no try ka jing kentiu ka wan no try baru try un wana pi ba ka jing kerkhu jong try kan wana pi dia ba pi jan so play pi pendap ya de ka ketin ka so play yang in long ko belong ku David ba ka jing smau ba jong ko ha ka ketin ka so play ha ka ketin ka so play perkat sin ya sing ai ba ka jing mot ka jing perkat ka so pi ka long perkat kumnung le banang jan chu show Jesus Christ kumnung le an ye chu shu try ni se kaman pin ye yo try dia ba pi ye ka ketin ka so play blen ko khui fi ani ko pon an tuai da chong pi don pleng chong pi ki bapang wanam ro chikramen chisu ulong ulong pen khia ai pi pinom pangsa pin khia kran pi mati ka jing polai ka jing pang ka chong pi dan pleng chong pi kerdo pinom kerdo sa em trai kan pendap ka jing kerdo chong pi dan pleng chong pi dan pleng ka jing pinom song sa ka jing trai polai ka jing ba ka khui pi ek por tuai ko pangawan ban tuai na ka benta baro ki basnap ki ka ktin ka chome ko trai ani ka po dan pleng joki ki bapang ki besitom da ka ikhtiar ka kerteng ki Jesus ka shim kawan persha itu ka jingpang ka basno ka met ka joki ngap pe itu ka jingpang kansar ka riban mino ka pe itu ka jingpang TB itu ka jingpang jaundice ka riban mino ka pe itu ka jingpang gastric ka mino ka kren itu ka tumor ki itu ki mau kin umno shisnan da ka kerteng Jesus ka kren ka jing pelaj kan wan da ka kerteng ki Jesus ba Nazareth da ka met ka jongki da ka kerteng Jesus ka hukum kan wan ka jing pen khia long khia pi da ka kerteng Jesus ni ka singi long bala pen khia lo ki ki khotmet ki plot ka jong pi ka singi tu khlai long bala pen thamai no un imbiang un khia kran ka snam kan khia kran ki thiet kin khia kran ka hing ki mat ki jongki ki long bala pen khia da ka jing pang mat long bala weng no ka jing pang gastric long bala weng no ka acid long bala pen khoi no shisndan ka GPP BP shini kan long ka bala
penlong normal no dan ke sengi kan khia kran ka met ka jingki ka jingking kli ka jingking bayong ka jing tha ga met ka jing pangsengkai ka jing shit met ka jing jerho ka jing plot ka met long bala pen khia no da ka kerteng ka ju Jesus Christ bana Nazareth rai men kta ia ka da khot met ka plot kan im kan klein biam nadu da ka sengi Tuan Jesus blai tap ke ka snam jeme ka snamu Jesus Christ kan sakut ka jing pang baro nadu kli du ka chat kan ni ka jing khot met kin im kin khia trai kam biang nang ni shakmat jadi ke bedko kin yat biang kin trai kam biang git khot met ke jongki ka tu skor ke bawa kelut kan long bala plino kin yo sngo biang si sen ikmat ke ba brie ke matla long bala plino kin yo ino da ka bor ke jome ke suntur ke bom nang kren ke batlun long bala weng no ke jing klun long bala pen khia ke suntur kin stag ban kren git khot met ke ba tlot ki shiing ke ba gem long bala pen khia kin san ranti ke khot met pendu de sengi du ka kpo ke ba shitom ke ba susu bai ke ba ju gem kpo bai long bala pen khia no da ka kerteng ke Jesus Christ ke jingbom la ban bam ye ke jingbom terlihat bah ke jingbam long bala pen khia no de sengi ki ba hapan le ke dialysis malaka spor long bala pen khia yo khlai ke snam ke ju ki khot met ke ju ki de sengi ki ba hapan shudi dawai sa mana ke por long bala pen khia no de sengi ke light no itu badi dawai sa de met kan khia kran itu ki badon ke jingpang jung putlom ushing sengkai long bala pen khia kran no tu thet butlom ushing butlom ki thet ki jaw ki ban hamet phat ki jong ki ko tran chi sok like ko shadem ka pang ka plot long bala pen khia ka jing that shadem long bala pen khia ka to jing long sahiau long bala pen khoit no ka snam ji so la pen khia no tu rendang uba shitom badon ka jing mong long bala pen khia no shi sundan ka to suntur ka ba pang long bala pen khia kran ki dok beniat ki beniat bala ki pang long bala pen khia no ablai da ka kerteng Jesus ki badon ka diga frozen shoulder long bala pen khia no da ka kerteng ki Jesus Christ bana Nazareth ki diga ba tha ki shiing long bala pen khia ki ba tha ki thiet long bala pen khia da ka kerteng ki Jesus Christ bana Nazareth rai ki baduna snam kran ki jing khia ka jome kan normal ka snam ka jong ki ko tran Jesus bai primen le ki kamba ta bai try de ka kti ka jome ka bala mong ban pen khia lot gen khot met ba mong ge jong ki ko tran Jesus bai tapi ke de ka jing khia kan na pen bana da ka ker teng ge Jesus Christ long pi bala pen khia no na de ka sngi long khia na du khli adu ka jan ker khoi gi khlong gi ba pang pen khia eki ker khoi gi khna gi ba pang pen khia eki ker khoi gi men gi ba pang pen khia ker khoi gi rang ba ki long ki samla gi ba pang gi ba stom pen khia kran pen khia gi ban hospital ta lot gi ban ICU gi ban ki hospital le gi kamba ablai ker khoi gi dawai gi ba ki di ker khoi gi injection ker khoi gi ka jing suma ki operation gi ba ki yo ko tran ji stop like ker khoi lot ablai men le gi kamba pen khlan ki ki me no hospital ki ba khia kran da ka bor ka chome ki ba thia sa ajing thia las bon panai kim la shuban ki long khia no ne ka ski yeng bat yai da ka met ka jong phi kan three kam biang kan im biang da ka kerteng Jesus na hukum da ka met kan im kan khia kran try Jesus of lenga pen bana kinom yap kin im kin pen bana ye ka ching bha ka jong blai nang ne shakman try men le ki kamba dwai ru kum chu nam ta ka yeng ka jong ki ba kan ram ka yeng te ka yeng ka jong ki walam jing suk jing long kawe ka yeng ka jong ki walam ka jing so tho jing mat biang ta e kurem iba e kurem non phai biang chi ka kurem ko try pen bai e ka do not ka jing long ka ba auria ka ba glim ka ba shukor na pe ir ka ben simaman kan ria kurem ko try Jesus lai walam biang sa ka ba kin yo ben ye salang songlang ablai try kan don ka jing so tho jing mat biang si sian pen khia ka jing dai pen khia ka jing mong ka jing bitar ka jing smosi ka bala de baro pen khia pen dap ke de jing yen de jing sok ka jong me ko try ai jing start ki ba ke nang ya buram iwe ko try te me ru kum ju ki khon ki kti blai ki ba ken riang ga do not ki bala ngop cha ka perthai pen em ki plat ki de ko sniu klaba mod ki pen phai ki shame ba ken shakri me long ki khon ki ba riu blai khon ki bala ker kho ai kam ai jam ki khon ki bam pat yo kam ko try ai kam ai jam ki mi ki pa ki bam yo kam yo jam ai kam ye baro ki bam pat yo kam yo jam try mine shem ki yon kam ju ki try pen khia ye ka long yin pen khia walam jing sok jing ko ka long yin te ka long yin ka chong ki pen bai ame ka jing kan ram ko try ka yin ka men sem ka ba ya maya nya ka ben sem baman ka wara jing pang jing kro ka ben sem baman ka wara ka jing ya per jing mat ka jing sakla ka jing ya le persha da ka kerteng Jesus na pe lot ida ka sui ka krai kan phat na ka yin ka sem ju ki pen dap iki baro do men sem ko pen dap ika yin ka jong ki ka jing doran kat ka jome pen thmai lot iki baro shi yin shi sem ker khu iki ka try kum ka yin don ki ba dap ram dap sha pen
dap me ke jing don kam joki haga bakin la ban siu no ek ram ka sha ka jong ki baro oblai kin light ram don ki bom don kam hayeng don ye hayeng kerkhui ga daga kam ga biang go trai roy ga business ga kam ga mai ga ji ga joki don ki bom don ga kam ai jing start ke ai ki ka kam ga jam ga pha ki bri ga pha ki ban rap ki ban khot ki ban ya trailang go trai ji so lai kerkhui ga jing trai jing ta ka mai ga ji ka dukan ka jing trai ga jong ki jing ri ga jong ki ka rap ka riang ga jong ki ka no ka ba ka ti ga jong ki ka ta ka trai na du na ka singi ga pen mana ka kerteng u ji su kan seisoh ka jing trai ga jong pi kan man ba ka jing trai ga jong pi kan ka jing yo nong ga ba kila du nong men pen yo pat arsha ko trai men kerkhu kan ka jing mi ka ba bun na ka jing trai ga jong ki kan don ka jing yo nong ka ba bun ka liang ka pisa ka tengka trai kin yo ban lum ban lang ban kan show kerkhu ka bank account jong ki kan slay de ka pisa ka trai ji so play try don ki ba dap ram ki bom sim lala ban siu ko try da ka kertengu jisu nga kren de ka ram ka lek long la weng no long la pelat no ik de ka ram pendap ik jidon kam ju ki bakin la ban siu no ik ram ko try jisu play ker khui ka kamai ai ka kam ka batmai ai ka la kalenti ko try bakin yo pisa ha ka bakin siu no ik ram ka sha don ki bala ai kaliang henry ngan shu ba siu ki ko try ta ik ko shim kaliang ten roy ka jing tray ju ki ta iki bakin shifting bakin wan pai do ida ka pisa ka bakila shim kaliang ko try jisu be don ki ba sha le thok le tu ablai sha kini ka pisa sha kini ka jing don jing em sha kini ka kam ka jam ko try men le ki ka ba plat na ka bukum ka jing syukur ko try don ki bala du kam na mar ka jing sha kno bom dai penlong ki bakin yo biang ka kam ko try jisu be don ki ba du kam na mar ka jing pang jing stop pen khia ki bakin yo ban try biang ka kam ko jong ki don ki ba lahir ka business lahir ka dukan lahir ka kamai pen man bahab yang sesin pen ke em yang ke jing try ker khu gi dong try ki joki pha gi dong try ki ko try ya lam ki bakin kendu ki breu ki bari rap ki ban kersan ki ban support ki jing try ki joki ko try ji so lai try don ki ba wat kam ki bom don kam men ai ki ka kam ko biang kentiu ya ka tulap kentiu ka tulap joki don ki ba ret tulap palat abla kentiu no ika ka tulap joki bakin yo ika tulap ka ba bun ko try don ki ba kendiat ka jing yo abla kentiu ka kamai ka joki aga bakin yo shibun ka pisa aga bakin yo ban pendap ika jing kam juga yin ka sem ko try ablay ko try meni shem ika jing kam joki ko try ka sngi na pen benada ka kertengu jisu utrai un pendap ika jing kerdu jong phi ka sngi da ka kertengu jisu on ya shemlot ika jing kam ka jong ki baro ka sngi don ki badon hapre ka jing sha le ben sha le don bor ablai pelat yakin ka besni pelat yakin ta ko try don ki ba sha pen sha buram ko try pen ban pen buram yaki hagar ka jaka ka bala pen sha buram ko try jisu ablai ker khui ki ka jaka ka ba ki mat ya ka jing jenjar ko try jisu ablai ya shem yaki pelat yakin ka jing le ran don ki mot pen hiar kaput yaki ban shok bandat ban le sni yaki ablai men pelat na ka besni baro kinam not ban le ko ta wengi ka jing perkhat sni ta yakin ka le sni ki dong shun bakin kalau mon kin lek no sakawi pat ka lenti ko try jisu ablai try ker khu be try jisu ablai ki pen kre e ka ya tho som kurim ablai ker khu ka jinga dei shiku shi samla ker khu ka jinga dei ka jongki ker khu kum ju ablai arliang ying ker khu ka jing non kam ka pisa ka tengka ka jing pen kre saka jing tiu kurim ka long ka ker khu bakin yo e ka jing tiu kurim ka bala ker khu ko try jisu ablai ker khu ki badang shong marwe ki bala biang bor ki bala don kam no ki bala kwa e ban yo u samlai ka samla pha me breu ki badan buram ki badan akor ki bakot bukhya ki badan ka kam ka bacham ki nong kersan ki nong yarap ki bakin kendo ki don ka jong ka ying ka sem ker khui ki trying a drawing ka banta ki balai shong kurim ki bampat yo khun ker khui ki khun ki bakhya kran pen khya e ka met ka jong ki ka met ka jong ki kan khya kran bakin stang ban pun klong ko try ka met le men le ki kamba ablai try ker khu ya ka jing sumar ka baki ki pha sumar ko try ji so ablai ko try ablai nga dwai rukum chu ablai nam ta ki ba kenram ha ka jaka tray ha office ka do ka jinga pher jingmot ka do ka jinga le ka do ka jinga mayania ka do ka jinga kenno bomdei ko try men pin khia ya ka jing ja ko try wan lam ki jing sop jing long ka wei biang ka jaka tray ka jong ki ko try ji so lai men le ki kamba ba kan ka jing song sok song sang ka do ka jing tray hok ka jing ya sno tho jing ba ka jaka tray ko try ji so lai adwai rukum chu ablai ko try na ka banta ablai ko try ki bomot ban thet ka chaka puta men ker khu ki bakin yo eta ka chaka ka ba dei biang ka dor ka ba dei biang ker khu don ki bomot ban di ka chaka di ka ying di ka kali ani ka don ko baki thu ban di men ker khu de jik thu ban di ki la ban di ha ka dor ka ba biang ban pha ikinong thet bakin wan ban thet bat ki breu ki ba la ban shanya ki ban siudap ya ka e ka ba ki thet ko try ji so lai ki ki di
trying a dry don ki ba don jing ablay namta ka jing syak keno ki syak ai case ablay ka don ka court case ablay ka ba ki syak set tang na daw ka jing le syak keno bom dai pelat ki ba kumita ai jing job ka ka court case ka jung ki ko try chi so ablay try men le ki kamba ko try sumare ki khon ki kti jong ki ban sa jangai ka jing pule ka jaga tray ki jo ki hangno ba ki don men sumar men tap ki daga snam jo men pha ki angel ki rap ki lat iki na kanu ko basni na jing ban khia ko tra chi so lai don ki badon kam ban ban yo ek promotion kan tiu yake legalat ki yo no ek promotion don ki ba kwa ban yo ek transfer men legalat kalen ti ba ki yo no ek transfer of the try don ki bala kwa no ban yo ek jing kan tiu ka tulop ablai men le ikam ba ablai don ki ba sha set tulop men kta ek ta ki ba set try get I know ablai ko try ki yo no eta ka bai nong ka jong ki ko tra chi so lai ka ka pisah ka ki don kam ablay don ki ba don kam kerki ka pisa ablay ban siu ka ba admission ka ba siu ka ba school ka ba siu ka ba nong tray ka ba siu ka ba ying men kerkhui ka jing don kam ko try chi so ablay kerkhui ka jing don kam ka jong ki ko try ablay try men I kam ki khon ki khti kerkhui ka jing pule ki khon ki khti I jing start ablay ki khon ki khti ki ba ki khna pule ko try I ki ka jing start ban ka snam ki yo ki max ki ba he ki ba shajrong ko try ra kan tiu ka jing puli ka jong ki ka try ka jing ko jing pen smart pen spring ki ban puli don ki ba chai to ki ba shu thia sngi ki ba sai la ki ba tam sneng ki ba shele persha be ki kimi ki pa ka jing long ka try nga da ka kerteng jisu ka pe ka jing long ka ba sneu ka ban sibaman ka ban mi na ki ka try pelat ki ka try na ka ba sneu ba long smart ki met ki phat long khia kran ki ka try peloy ki ba kin smart ban puli but kin smart ban try ban kata alai try jisu alai trying a dry go trying ki bom ju thia man met ker khoi ki kin stang man yo thia sok no ar ne ka met ko try abai try don ki ba sha tu ablai ka tiar ka tar ka sha kni ka jaka puta sha le thok le tu ablai ka pisa ka tingka nga dry me ne shem ne rap la ne ko kum ka da ko try ji so ablai trying a dry ro kum ju ablai don ki ba le jing le ka si ben sumare ke hangno ba ki le kin na po ka jing sumar ablai ka ka snamu ji so ka batap ha ka jaka ka ba ki le jing le try men sumaria I way poi na ka jingma jing san ka si kar khoi ki ka jing ko jing khia kar khoi ka yeng kar khoi ka kam kar khoi jing dai kar khoi ki khon kar khoi jing em joki kar khoi ka lawai ka joki ka try roi ka jing ai pen ko bo don ki ba tlot pen sim pen khan men sim yang ka ko pen sim jong pi kan em kan kopi ka bor ka jong play long khan da ka kerteng ka jong Jesus Christ ka singi pen sle ka shakri ka jong ka try ra ka jing shakri ka joki ka try Jesus me don ki ba smo si pai do not pen tengen ni ki pen dap jing sok jing kan pelai lui ki don ki ba sha te ka jing shap ting ka jing rit pen sim pen tengen pen sai bor pen klan ki pelong slow ki ka try don ki ba long depress abling a dry ba men pen khia ki ba kum kita hani ka singi ka try Jesus me don ki ba so sat ka jing dai ka jing em la kulmar ka jing dai mla su ban ya so tho jing pen khia ame ka try pedeng jing ka jing dai walam beng ka jing so tho jing pen tengen yu shenrang pen tengen ni ka kin thai ka try Jesus me baro arngon kini pendam hame bat kin khia kran pen poi biang shi ka jing long ka we ki so tho jing ki khon ki le persai ki kimi ka pa pen bai ka ro jong ki kimi ka pa ki ba le bai ki khon ki tiru kta ki ko try chi so lai pen long ki baro shi yeng ka dan ka jing thmai jo ka jing pen thmai ka jing mat pen thmai ka do pen thmai ka jing long pen thmai ka jing dai pen thmai ka yeng ka sem ka jong ki baro kar khoi ki ai jing stan ai jing ai pen da pe ki mun sin mo khoi ai ti no I poi poi ki sti blai ka jomen ka sngi kar khoi ki ka sngi pen man bahai ki ka sngi pen khia pen khlan ki to ran kat pen ki ka sngi ka try ai ngo me yo ngoi ka jing duai ban ai ngo me juba pro ka jing duai ha ka kerteng Jesus Christ ban nazang duai amen amen bling khoi bin ka sngi yang in jet ban le ka jing le ki ban kampen sngo bha shu yo try ban yang in siu kliang ko bha ki tora pri ko chu yang in jet ban ma ban piang ki compare kum no ki long yang in le bha ki priyo yang in pen sngo bha yo play bling khoi bin ta ka purang jo play amen amen